repeated jangka sokar gajongi ha pengadai bakikam stage kapur. President Kakun Trap National Awakening Movement State Youth Wing Uba Thomas Pesa Mentaka Arpu Artarik Nai Wing Arhajar Arpu Ar Ulapen Rem Jury ka Sorkar MDA Kabala Khang ke Internet Hadian Bala Sha Set Yap Sangut Kibreu Hamukura West Jaintia Uladawa ru ba umentri rangba ke jilla ukonrat ke sangma ba umentri ketnat kampo yeng ke Sorkar jilla uba lakamen rembui baki dei ban hershuki no mardor nakakam baki ban namar bakimla banyalam ya ke jilla uba Thomas haba krench kilat pathai kubor ulaong baka jingkhang ke internet hakani ke jilla kalongkum balapen Kenya ka hok ban yo jingtip ka right to information Uba Thomas uloong baka Sorkar kam day ban pendu e ka hok iyo jingtip jongki pat ba tang nakadaw badon kata ka jingja basnusi hamukuro uloong baka ni ka jing pensange e ka jing ai jingtip kaday tang ka jing ai daw jong umentri rangba Kitu ki area badon situ kira kartin no nomor ba ki habak sai ki magistrate lut banwan banle ka badon kam te ka wei ka long busi ba kadon ka jing slap ba kinwan ki bor pulit nang ni rapo ka jela ka jongi min kemau pi ba hapo block 2 kadon ka jing lej jong ki pulit meghalaya ki jongi ki pulit napo meghalaya ki sha be thong ha ki nok sistong civilian karbi hado bagi pulit ki hapet chebo ki penthor la jing sha syo ki pulit ki jongi te wat ki pulit meghalaya do ki nok sistong civilian jong Assam ki thom daga bor bat ki pej pada ke jengjam da sti ki pulit Assam pada kim perkhat arsin kim don jisneu wat ban sim ka jim jugi breu te kane ka ke belok unacceptable haka singsa khada yo bat CM bat yo home minister ka bagi step down no naka suyu bagi song kalau sempul ba mentang ini ya staki high level inquiry report inle taki magistrate inquiry pamdon jimodi Laka ke Sorkar juga note lasai kem no ya borok ki pulit buan hier spo mo kurok menen kem ki borok tingi la ban ong ba ka le si ka Sorkar juga la ban de ne la kim la ban kem lasai mo kam do jumut hi ban ya bu ka inquiry ka tang ki delay taktik jong Sorkar nakadaw ba le si ka internet la hang do bul kim yo information kadai ke bos solusi bah te nak kalian kejongi peramjur pan ngi kerman ba kan ka Sorkar ka jongi kunum suri tian ki explanation ki bolong understandable but step down no bar kini kandam kini ki parti kita support ya ka ni government kini kan withdraw support immediately Nada kidang support di mut kiru kidang ketira. La betkir lang berkiru, kim la mencusai keti benang ba kalle kata ka NPP ne la mono. Nada kidang dan benda pun Sorkar. Dia accountable.